ka JN Suzuki Maublay lembat ki weki branch ki badon hajwai ICAR Maulai bat Mairang ki ay ki scheme bapher kum ka free helmet cash discount ka basan hajar tingka rider jacket ka bah 9,000 tingka khatsan persen ka discount haki accessories ka exchange offer haki nugi model EMI bat finance da ka down payment bat ka sut ka barit. Jongka Khasi Students Union kila te ada ki banner hagi benta bapher jongka social long ban pen kenmau ya ke jingdap shisnem ke jingyap jongki sangut ki Khasi penar ki bala syak senret kuli na ki ketang suloi jongki pulit asam ha ke shnong mukro ka bala jah ke step jongka arpu tarik unai wing arajar arpu ar kajing te ya kini banner hakmat secretariat hakmat udurmat jong wok yang nang ba ha khendai lat ha mot pran halam kra bad ha golf links kalong kum ka jingpen kan mau ya ka sarkar Meghalaya Democratic Alliance balayalam daga National People's Party bahkan simkhia halor ka jingsha siat yap jong kini ki sangut ki Khasi penar ka sarkar ka lakhot yakren ya ki nongyalam jong ka Meghalaya Asha Workers Union hadin bakila penmana ban perlong daga jingyakhi ka ba klemput sngi hakmat ka office main secretariat ka ban sedang nadu ka arfunyo tarik unai wing arajar arfulai ka menteri ketenat ka koit ka khia jong ka sarkar jela ka Dr. Amperin Lengdo kala itu bakani ketenat kala rai ban tau no daga komiti kaban kentup lang ya ki nong yalam shnong ka sarkar bat ki Asha khnang ban penti kena baka jingsiu bainong kabala penkiu na ka arhajar syaka lahajar tingka kadai ban poi betik syaka bank account jongki Asha nrei ka pensung si ya ki nong yalam ka union kalong baka tenat ka koit ka khia kam shem la IT satia ya ka jingtho wat hadien bala palat arkenta bat penpoi ya ka rai bala shim hagani ka jinyalang bat ki Asha u vicar general jong ka Shillong Archdiocese u Reverend Father Richard Majau ula pelaj ba ya ka Christmas music video ya ka bala ai kerteng sngosen a ka bala penbit penbiang da ka Warshong production ha ka jinyalang ka bala long han nongmen song parish ha ka arfui tarik unai wing arajar arfulai kani ka dei ka jingruai balarwai da ka samla Venetia ke Warshong ka balong ka wei na ki kaitor badang khna ka badan yo rendang ubasiang menteri ramba jong ka jela Meghalaya u Conrad ke Sangma rangkat badu menteri kena sarkar kemi ubapek ya katanat jengok kai pertai u Sherpat Yeso Naik kila play pat ba ya ka 11th edition jongka International Tourism Mart ka ba laisngi ya ka ba la penlong Hilarity International Center for Performing Arts and Culture Maudiang Diang kajing pelong ya kani kaya utama sa kalong ban kentiu ya ki kam jengok kai pertai kanang ban plilat ya ki nong sengkam lajong ha kani ke jela Meghalaya u Abu Tahir Mandal u balong menteri jong sarkar jela ula play pat ba ya ka Ayush Research Division ha IA Ayurvedic Medical College kapadang suple dang Shen ha School ba University of Science and Technology Kanapara bar kajing play ya kani ka Ayush Research Division kan long ka jingkerku ka bakraw ya ki samla ki bedang puli ya ka Bachelor of Ayurvedic Medicine and Surgery ha ka IA Ayurvedic Medical College ki nong rep jongathan ribhoi sepni ki la yo jing hikai ban tip khambha halor ka buj reps ing bar rep tit ya ka bala pelong da ka Maudem Presbytery hagani ki jing ai jing hikai ki arngut ki riu shampang ha ka kam rep ki bagan top yo ba blooming supai bat uba kit karpran kila ai jing kren halor ki buj thamai kumno ban rep use ing bat ya ka kam rep tit tang hapo khandiat kanta bagi pulit kila wengno ya ki poster bat ki banner bala wa ha khandai lat bat mar persya ka secretariat u General Secretary jongka Khasi Students Union usamla Donald Taba ula lam khmat hi ban wan wa biang ya ki poster kini ki poster bat ki banner ki dei ki bala penkan mau biang ya ka sarkar jela yo baka klet ban simkhia bat ban bodien ban penyo ya ka hok jong ki sangut ki Khasi penar ki bala kelon yap ha ka jing senret kuli jong ki pulit ka jela Asam ha ka shnong mukro ka bala ja ha ka step jong ka arfu artarik unai weng arajar arfu ar ki pulit jong ka jela Kerala kilara shathanat ya ki laingut kit khot jong ka Youth Congress halor ka jingkno bagi don khti ban penon kam ya ki epek bala shnathok ha ka election jong ka party
Nagini ki laingot ki pulit ki la kurup ru ya ki laptop ki mobile phone bat ki epic balasna tau. Ka ying bishar Supreme Court jonggari India kala penmi da ka jing maham ka pating ya ka company Patanjali Ayurveda bala seng do Baba Ramdev bagadai ban sange no shisnon ban syukur bat ban yalam bakla leng bagi advertisement syapang ki dawai bakala penmi ka bakam bagi dei ki bala ban penkot ya ki babon ki ja jingpang. Kaying bishar kala maham ting lada ka company jong Baba Ramdev kadang le persya kan haban siu ya ka kuna ka bakot shiklor tengka. Ka sarkar jong ka jela Jammu and Kashmir kala be kam ya ki songot ki syakri sarkar ki bakan thup yau president jong ka Doctors Association of Kashmir kun thup ru yau nong hikai u pulit bat yau batrai hapo ka laboratory halor ka jingdon kti ban yeng yele persya ya ka ri bat ban le ya ki kampen trim ki balong be ai. Kat kum ka hukum bala penmi ka sarkar kala pentrai kam da ka kendon 311 2C jong ka riti sensyar kari India ka ba penkup bor ya ka sarkar ban wengkam klem kano ka jing tokit kibor penia jong ka Ayodhya kila menjur ya ka soskular bat kawai ka company shimet ban san umpniang ya ki plastik bala bread de ki paiba. Municipal Commissioner jong ka Ayodhya Vishal Singh ulaong bakani kalong ka jingtmu ban penlong ya ka Ayodhya ka ban light na ka jing penon kam ya ki plastik. Ka New Delhi kala pentri kam biang ban ai ya ki e-visa na ka bentaki nong shong shnong gari Canada hadien arpnai bakala mi ka jing per jingmut hapdeng menteri rang bado gari Canada Justin Trudeau bat ka sarkar India ha ka bayadai bat ka jing sya peniap jong uwei rang ka Khalistan Hardip Singh Nijar hau benai jeleu hari Canada Trudeau la kena bej badai ki agent jong ka sarkar India ke bedon kti ban dekat ya ke jing im jong Nijar kat ba ka sarkar India kala kentaj mardor ya kene ke jing kena. Ki paiba jong kari Netherlands menta ka kenti ken sayo yo menteri rang bado ubat thamai hadin khatlai snem da ka jing hiar syuki no jong Mark Rutte na ka daw ka jing klem jong sarkar sunrop ka baula lam khamat hado menta 4 don kano ka seng-sang pertai ka bala tampalat ya ka 40% na ka jing yo khur vote nrei wala kata ka parti Frans Timmermans but Wilders kila nang tam syahmat ha ka jing yo khur ya ki vote ya ka ba on sapun menapai ba shen pila jios ko syafang ki brio ki ba jidon kti ban le lang ki kamrunar nrei hari Japan kala terwa yakino gino ki rang samla ki ba bahabrio ban yam nak benta ki nong trei ki badang syok kam tamai ya gani ke jingmut ka ba kham thamula ban yam ha ki office trei kam jogari Japan lawan ra da Hiroki Tekai ubalong unong seng ya ka crying workshop ha Tokyo ka jingmut jongani kalong ban pen slori ki brio bagindup la ban trei kam khamba kum ka kanhun daga ba peni ba ki weiru ki parabrio ki don lang bat ki ha ka ka khim ka jingya nyom jong ki samla hari Kongo ha ki kenta bala penlong ya ka jingya thap kam sipai ha ka wei ka stadium ha Brazzaville kalawan ra ya ka jingyap jong live nyungut ki nong thap kam kani kala ja ha o Mano Stadium ha ka ba bungut ru ki samla thap kam ki laman sao kari China kalaong bahkan long ka kam ka babakla hado kata-kata ya ka Argentina lada ka dekat no ya ka jingya dai bat kari ka bahe kum ka China ne ka Brazil kanong aktin yo ka China ka Mao Ning kalaong bakari jong ka kham kongsan ha ka jingya dai parlok ha ka khai ka pateng bat ka Argentina bat ka sarkar Argentina ka kham no men sim sya kari China ha ka khai ka pateng kinong train na bari kindon kam ya ka jingyo bainong ka bapalat laipo hajar pound banrung syagari bilat namar ba ka sarkar kala terwa ban penduna no ya ka jingwan rung jong kinong train ka banabar bat penkiu ya ka jingsiu bainong nak benta kinong train ki bala kham tbet ya ka kam ka ba ki train kat kum kane ka jing terwa ka jingdon jong ki breu ki banabar ki bala rung syagari Britain kala nang duna hadin bakalami kane ka jing penbena ki sipai ka Israel Defense Forces menta kila kerkut ya kathain Jabalia jong ka Gaza Strip ya ka bala nyu kum ka weina ki ktem baklan jong ki leno Hamas ka Israel Defense Forces ha ka jing pelai khubor kala ya tho ba ka artillery unit na ka 215th Brigade bat kum juru ki ling sun yapom
Kila nang yarap syusyu ban kerkut ya gani katany ban penjulor ya ki tiar siat jong ki leno Hamas nakhndo ban nasun. Unong aiktin jong sipai Israel ula ong bagi sipai kila penjulor ya ki lightly ki anti-tank jong ka seng leno Hezbollah ha khapo jong ka ri Israel bat ka Lebanon. Ha ukurwo unong aiktin jong ka Israel Defense Forces u Rear Admiral Daniel Hagari ula ong bagi lingsun jong ki sipai kila kruit napang ya ki leno Hezbollah kuntobru ya ki tiartma. Kurim barim jong ka Bushra Bibi kabalong ka tengah balai bat dang yesyong ya salang bat unong yalam jong ka Pakistan Tehreek-e-Insaf u Imran Khan. Ula kena bau Imran Khan ula syupun kut jubor ya ka jing yesyong kurim kabala ne mentala arpu frasnem kenti. Haga interview u khawar Farid Maneka ula penmi ya kani ka jing kena persya ya Imran Khan bat ongru bau Khan usyu taulat ban pha pelai san sieng jubor khnang ba un yo syong kurim no marmar ya ka Bushra Bibi. Kumba khandai ngut ki briu kila mansau jur hadien ba wei ka kali kala salat ya ki nong ya lenti ha Fukuoka ka shinong ka badon hari Japan. Ki pulit kila itu ba unong nya jongani kali ubum la syu ban sansyar ya ulakam ula salat napang ya ki nong ya lenti. Khandai ngut ki baklat ki de ki khana skul. Itu kilong kimat kublai.